Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Ka Khasi Students Union ka la bteng ïa ka jingpynshai paidbah jong ka ïa ki san tylli ki mat jingdawa, ïa kaba ka la ai por 15 sngi ïa ka sorkar ba kan pynurlong noh. Ka KSU ka la bteng ïa ka jingïalang pynshai paidbah sa ha Sohra. Ha kane ka jingïalang ki la ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban suspend noh ïa u DC bad u SP kiba peit ïa ka jaka ba la pynlong ïa ka public hearing jong ka Shree Cement. Bad ki dei ban pynshitom ruh ïa ki ophisar jong ka Meghalaya State Pollution Control Board. Ka la ban jur ruh ïa ka sorkar ba ha ka thungkam thungjam ka sorkar ka dei ban pynduh noh ïa ka personal interview. Namar ba ka personal interview ka dei tang ka kabu ïa ki briew kiba don ka jingïadei bad ki heh ki haiñ, katba ki samla kiba dei hok ban ïoh ïa ka kam pat, wat la ki la pass ïa ka eksamin ruh ki shah pynduh noh ha ka personal interview. Ka la pynbor ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam noh ïa ka MRSSA bad ban bsut shuh shuh ïa ki kyndon aiñ kiba khlaiñ ban teh lakam ïa ka jingïoh rung kyrthep ki briew kiba nabar ha kane ka jylla, katba ym pat ïoh ïa ka ILP. Nalor kata ka la dawa ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban pynurlong noh ïa ka jingpynkylla ïa ka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act 2020 bad ban pynbeit noh ïa ka rukom thungkam jong kane ka RIMS. Pynsngew ïa kita ki mat ba kum ka seng ki buh ïa ka jingdawa ha khmat ka sorkar bad ha khmat ki tnat treikam ki jong ka. Ki paralok kiba don sha ka diang sha ka mon, kiba don ki jaka trei ki jong ki, kiba nang sngap pat ïa kine ki, ïa kiei kita ba ki issue ba wan ban pynsngew hangne ka por ba mynta. Ngi la ïohsngew ngi don san tylli ki mat ki jingdawa. Hynrei ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ban ha kawei pat ka bynta, kata ka long ha ka ki mat kaba thungkam thungjam, ka DSC bad ka MPSC. Kumba shu pynkynmaw ïa phi baroh ki para ri, ha u bnai October jong u bnai 2025, 2015, u Myntri ba rangbah duh jong ka ri India hi ba kawei la pynbna ban ym shah shuh ban don ïa ki personal interview ha ki dei, ha ki kam kiba long non-gazetted post. Te balei pat kine ki tnat treikam kiba pynïaid ïa kane ka ban thungkam ki dang shim ïa kata ka por mynta la bun tylli ki snem. Te namar kata kum ka seng ka kwah bad ka sngewdei ruh ban ïaid katkum kata, ban weng noh ïa ka personal interview na kita ki kam kiba dei ki non-gazetted post. Namar shibun kiei kiei ki lah ban jia. Namar kine ki dei ki post kiba dang kham rit. Te ngi sngewthuh shai, ïohsngew nangne nangtai wur wur war war ba ju don kum kata kaei kaei kaba rung nadien ba rung na khmat. Dei tang ki briew kiba don jingïadei, dei tang ki briew kiba don ka heh ka haiñ, bad dei tang ki briew kiba don ka pisa ka pilai kiban ïoh lah ban rung sha kita ki kam sorkar. Hynrei shakhmat ka seng ba lei lei kita kiei kiei kan ym ailad bad kan ym shah ruh ban jia kum kita kiei kiei. Thungkam thungjam, kum ka seng ka dawa ban don, ban pyni paidbah ïa baroh ki candidates kiba thoh ïa ka exam, ïa baroh ki marks ki jong ka, ban pyni sha baroh ki para nongïakhun bad ban pyni bad sha baroh kiba kwah ban peit ïa ki marks, kata ba ong public disclosures of candidates marks. Carbon copy, kata pat ha ki OMR sheet ba khnang ba ki samla pule lane kita kiba ïakhun kata ka exams kin ïoh pat ïa ka carbon copy kiban rah sha la jong, sha la ïing ban ïoh ban check ba katno tylli ki dei bad katno tylli ki bym dei. Khnang ban pynthikna ba kan ym don kum kane katai kaba shu thung nadien bad na sha lyndet. Ki recruitments, mynta ngi la ju ïohsngew la bun bun tylli ki snem ba ngi apply kam ha 2021, 22 haduh mynta ym pat dep pyndep kita ki recruitments. Te namar kata kum ka seng ka ïeng bad ka dawa ruh kumba long pat kiwei kiwei ki ar, kiwei de ki tnat ban pynrung shapoh ki exam, kata ban don beit hapoh 6 bnai. Ki exams ki ban shu buh lada advertise mynta hapoh 6 bnai ki dei ban pyndep ïa kita ki advertisement. Khnang ba ki khynnah lane ki samla pule, ki samla hi kiba thrang ban hep ïa kine ki kam, kin ym duh mynsiem bad kin dang don ïa kata ka jingmut ban khreh bad, bad lada poi lah hi ban wan shakhmat kin ïoh beit ïa ka kam. Ki katto katne ngut kita ki heh saipan ki ban thong da ka pisa ïa ki nongïalam lane ki dkhot jong ka seng. Hynrei kynmaw kawei ngan ong ba lada phi ïeit ïa ka pisa, sngewbha ban klet noh ïa ka jaitbynriew bad mih noh nangne na ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Namar hateng ngan ong ïa phi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kum ki khynnah samla ka dei kaba ïar, hynrei ka jingshah pynduh mynsiem ruh ka don haba bun tylli ki liang. Ngan ong ïa phi, nga kren hangne, ngam kren kum u rangbah, hynrei nga kren kum u khynnah uba don kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha khnang ba ka pateng ka jong ngi kaban wan kan dei kaba ki para ki jong ngi kin shong suk, ki khun ki kti ki jong phi kin shong suk shong shngaiñ. Ym ba uta u dkhar u wan nabar un wan ban leh ba heh, ban wan ban ñion ïa kita ki kam ki jong ngi hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ngan ong ïa phi, kum ka jingleh hangtei hapoh East Jaintia kaba la jia kito khyndiat sngi ba la dep. Ka jingtih ïa kato surok ka pynjynjar ïa no, ïa ki nongleit nongwan. Ka pynjynjar ïa ki nongshong shnong. Ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ki social media kumba ong mynta, ba i don i longkmie haduh ba i mut ban kha ïa i khyllung shapoh ka hospital, im shym la poi shuh. I hap ban kha hapoh kali, ha surok, hato kata ka dei kaba long, kaba hok? Kaei kaei kaba phi shem, kata ka rai na bynta sorkar ka dei kaba biang? Kaei kaei ba u paidbah u leh ka dei kaba bakla? Kata ngan buh ka jingkylli. Kumba la jia ha tu sngi ngan ong ïa phi, dei ban weng noh mardor ïa utu u DC, khamtam ïa utu u SP uba don hapoh East Jaintia Hills. Ka jingleh ka jong ki ngan ong ïa phi ka la pynshrai, ka la pynsat. Lada kita ki mafia kiba la shah thied ha kita ki heh saipan kin kawang dumaw ïa u para doh para snam ka biang. Hato ngin da shoh ma ngi ïa u dkhar, ha shoh mynstep da miet la shah wan kem na ïing? Kata ka dei kaba hok lane kaba bakla? Sa sngap bha. Ki don ki dkhot ka shane shapoh Sohra, dang ha kine ki khyndiat bnai ki dang lait napoh Along. Ha kaba ki ïaid lynti nangta, don ka jingshah shoh ïa ki dkhar, kynnoh ba ki dei dkhot na ka seng. Hynrei da ki leh kita ki briew kiba la don ha kata ka bor, long mut ka biang beit lada ki shoh ïa u para doh para snam ruh kan ym lei lei, kin tih ïa ka surok, kin bom ïa ki kali jong ki para doh para snam, hato ka biang? Kaei ka jingmut sha lyndet jong kata ka Shree Cement? Kaei kata ka jingmut haba phi wan ban ong ban buh ïa kata public meeting? Balei poi tang kita kiba kyrshan? Ha kaba ïa kine kiba ong ki ban pyrshah pat de la shah beh noh tang shiteng lynti. Ki don katto katne ngut ki samla kiba nga ïakynduh ha kine ki sngi ba la dep, ki ong ïa nga, ngi poi tang ba ngin leit sah miet lypa ha kata ka jaka ba la pynkhreh ïa ka bam ka dih ba kin ïoh ban ïa bam, ban ïa sah miet, khnang ba kin leit mynstep sha ka public hearing. Hynrei ym shah ïa ki ban rung. Hynrei balei kito ki officer kiba dei jong kata ka control board, ka pollution control board, balei kita pat de ki ïoh ban rung? Teng teng ngan ong ïa phi, lada ngi buh jingkylli than, ka la bun palat ïa ka sorkar ba kan jubab. Hynrei ngan ong ïa phi, ha por ba dep pynskhem ïa ki nongïalam ba thymmai jong ka seng, ngi la buh haduh 20 tylli ki mat. Hynrei ngi shem san tylli kita kiba long kiba kham kongsan. San tylli ki mat ai por 15 sngi, lada phim lah, mut phim long fit ba phin don hangto ka jaka. Ngan ong ïa phi, kum ki MLA, ki MDC, wat nym sngew lada, wat nym sngew ïa lada nga kynthoh, nga kren, nga pynshai ïa kaei kaei kaba phi la shimti ha por ba shuwa jong kata ka election, phin wan ban kren ha khmat jong u paidbah, phin pynsngew ba ngan sa leh kata, ngan sa leh kata. Ynda la dep jop phi klet. Kaei kata ka jingmut? Kaei kata ka jingmut? Khamtam ïa kiba don ha ka bor synshar. Ngan ong ïa phi, hateng hateng ka jingleh jong ka sorkar ka la long shaba palat. Kaei ka jingthmu sha lyndet ngim tip. Ki nongïalam ba lada kata ka policy personal interview, ki khot ïa phi man man ka por, ngan ong ïa phi uba don pisa bad uba ithuh ïa ki minister un ïoh beit ka kam. Hynrei kiba nang ba stad, kiba don kata ka jingnang jingstad ha khlieh ba kin pynthoh ha kata ka exam, ynda ki la pass bha, hynrei hapoh ka personal interview kin ym lah ban jubab ïa kaei kaba ki buh jingkylli. Ngan ong ïa phi, khamtam kita ki briew, ha por ba nga la kren ïa kata ka kyntien mynnin ki ong, ngi pat de ngi bym lah ban khreh ïa ka kot, ngi don tang kata ka bor ba ngin ha jabieng ba ngin jubab kumno ïa kata ka jingkylli. Nga ong kata ka shong ha phi. Wat nym buh jingkylli ïa nga, kata ka shong ha phi. Haba phi leit thoh ma phi ka exam phim lah, te ba nai leit thoh, shong ha ïing. Shong ha ïing, la biang, nai pynlut por. Phi buh jingkylli kylla man ïa ngi. Buh jingkylli la jong, phin leh aïu pat lada phi pass ha kata ka exam kaba pher bapher. Phin leh aïu pat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hato mynta phi la ïoh kata ka kyrdan kaba biang ba phi la bat kum kita ki officer? Haba khadduh phin ïeng kylla ïa U Trai Ri. Ngan ong ïa phi, lada kan dang jia shi dang jia kumta, ngan ong ïa phi, ba ban nai long kum kita ki officer ruh la biang. Hateng hateng shah kynnoh beit ba ki khynnah KSU, man ba ki leit shato, man ba pynlong jingïalang, ki shoh briew. Ngan ong ïa phi, balei don kti tang khynnah KSU? Ki paidbah kim don kti. Ki don, ngan ong ïa phi, ki don ki paidbah kiba isih ïa uta u mynder. Hynrei ngan ong ïa phi, haba don ryngkat bad ki dkhot jong ka seng, ki shngaiñ. Ki tip ba ki dkhot jong KSU kim ju ailad ïa kita ki mynder ba kin wan leh donbor ïa ki trai ri trai muluk, ngan ong ïa phi. Kynmaw ba kata kaei kaei ba ka seng ka la pynshai ïa phi, kane kata ka 15 sngi ka jingai por jong ka seng ïa ka sorkar ka la jan kut. Te lada ka seng ka khot ka wer ïa phi ha kino kino ki jingïakhih, sngewbha ban ïa ai lem kata ka kti kamon kti kadiang jong phi. U paid nongshong shnong napoh Sohra. Hapoh Sohra ngan ong ïa phi, ki bun ki ïaleh, ki bun palat. Hynrei tang ba kim mih shakhmat. Ha kane ka kynti ba mynta, ong ba ngin ap, un da wan uwei u snem, ap shi ap ïa uta u snem, ngan ong ïa phi ka snem jong ngi ka la nang ïaid. Khamtam ngan ong ïa phi ngim tip ïa kata kaei kaban sa wan, hynrei ngin pynkhreh la ka long ha kano kano ka bynta. Shuwa ba ngan shong, ngan shu ong tang kawei, ba kano kano ka rai ba ka seng ka shim, ka khlem shim da ka jingbakla, hynrei ka da shong, ka da pyrkhat na bynta ka pateng kaban dang wan. Bad tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, mait shaphrang khlur ka ri, im slem ka ri Khasi hi baroh kawei, khublei shibun. Na ka liang jong ka seng, haba ïadei bad ka mat kaba nyngkong, ïa ka jingshah thombor, ka jingshah ïuh bor, ha kaba ïadei bad ka Shree Cement, ha kaba ïa ka hearing la shu leh tuh, la leh lyndet, haba la khot tang ïa ki briew kiban ai ïa ka jingkyrshan. Hynrei la pyrshang da kumne kumtai ban khang lad, ban khang lynti noh ïa kiwei pat ki briew kiba don ïa ka jingthmu ban pyrshah ïa ka jingwan jong kane ka Shree Cement Limited. Te kata ka long ka pynphalang, lehse bun na pdeng jong phi kin buh ïa ka jingkylli ba kane ka mat, ba kane ka agenda kaba ngi ïakren mynta ka sngi kam shym la dei sha kane ka dong, kane ka thaiñ. Hynrei tang kawei ka long ba kan dei ka jingkyrsiew thiah na ka bynta kane ka thaiñ Sohra. Bad phi la ïohi, ngan shu pashat jingmut khyndiat. Namar na ka liang jong ka sorkar ki don ki kam kiba ka leh, lehse ka long kaba dei. Hynrei ki don pat ki kam kiba ka leh, lehse ka ban poi sha ka jingïathombor, ha kaba tang khyndiat sngi, katkum ka jingpynbna jong ka sorkar bad jong ka ri India hi baroh kawei, ngin sa ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka sngi Saitjaiñ. Te hynrei ha ka jingpyrkhat jong ngi kum ki samla kiba kit na ka bynta ka lyngkor jong ka lawei bad ka ri bad jaitbynriew, ïa ka Bri u Hynñiewtrep, ka ri Khasi kaba ïeit, ngi sngew ba ngi dang sah undum ba ngin ïarakhe ïa kata ka sngi kaba laitluid jong ka ri India. Namar balei ngi na ka liang ka seng ngi sngew ban ong ïa kata ka kyntien, namar haduh kane ka kynti kaba mynta ngim shym la long kita ki briew kiba laitluid. Namar ha ka jaka la jong teng teng ngi shah teh lakam, naduh ka kamai kajih, naduh ka trei ka ktah. Khyndiat ngan shu ong ïa phi, ka jingïadei bad kane ka jingwan jong ka kompani hangtai ha East Jaintia ka don ruh ka jingphalang ïa ka jingktah khamtam ïa kane ka thaiñ ka jong ngi. Namar dang ha ki snem kiba la dep, na ka por sha ka por, na ka liang jong ka sorkar lyngba ka Forest Department, ka khang pyrshah ïa ki para thaiñ ki jong ngi ba kin tih shyiap. Bad ka ong ba ngi dei ki nongpynjot ïa ka mariang, ba ngat ban leh da kata ka lease. Kawei ngan shu ong pat, kaba ngi kum ki nongïalam jong ka seng ngi sngewthuh ba lada ki paradoh ki parasnam jong ngi ki trei bad im jakpoh na ka bynta ban tih ïa u maw marpoh khyndew naduh ki maw ki shyiap ter ter, tang da ka lyngka, da u mawkhiew bad kumjuh da ka bor met ban pynmih syep bad kiba lah, phin ong ba ngi pynjot ïa ka mariang. Hynrei ban leh mining pat, ban siew sha ka sorkar da ki klur, ban wan da ki puh shilum, ban pynmadan ïa u lum ruh, ki ong ba kane pat kam dei kaba pynjot ïa ka mariang. Te halor kata ka nongrim ngi kum ki nongkyndong ngi hap ban pyrkhat jngai, ngi hap ban peit sani. Kaei kaei ka jingkwah jong ka sorkar ha kum kane ka juk ba mynta ka long tang ka ñiangkohnguh jong ka sorkar BJP nangtei napoh Delhi, phi dei ban peit bad sakhi bha ïa kata. Namar kum ban pynshai ïa phi ba phin tip, kawei ka long ba sha kiwei kiwei ki jaka jong ka ri India, ba ïa ki jaka ki khyndew ki shyiap la long trai da ka sorkar. Hynrei ka pher ha ka jaka kaba ka ri Khasi ba ïeit ba thom jong ngi kaba ngi dang don hapoh ka Scheduled Tribe, khamtam ka jingker jingda jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka pyni shai ba ngi ki trai ri ki trai muluk ngi long trai ïa la ki jong ki khyndew ki shyiap. Hynrei haba ngi long trai, kan da ong pat ka sorkar wat tih shyiap ruh ym nud tih shuh. Ngi long trai ha kano ka rukom? Kata ka dei ka jingkylli. Bad ha kajuh ka por ka sorkar India ka ju kurup ïa ki marpoh khyndew sha kiwei pat ki jaka, namar ba ka jaka hi barabor ka dei hapoh ka jingpeit jong ka government lane jong ka sorkar. Hynrei ka pher pat kumba long ha ka jylla ka jong ngi. Te hynrei hangta pat na ka liang ka government jong ngi kam nang ban thaw ïa kino ki lad ki lynti ban thaw aiñ, namar haba ngi ïakren ïa ki MLA, ki Meghalaya Legislative, haba ong Legislative ki dei ki briew ki nongthaw aiñ ban pynshngaiñ ïa ngi ki paradoh parasnam, ban pynshngaiñ ïa ngi ki trai muluk. Hynrei ka long ba ïa ka aiñ jong ka Meghalaya jong ngi la shu copy paste, la shu bud thuh na ka aiñ jong kiwei pat ki ri kiba hap hapoh ka ri India, kaba ïa ka khyndew ka shyiap la long trai da ka sorkar. Ha kajuh ka por nga sngew ban shu pynphalang ïa phi, namar ba ka sorkar jylla jong ngi, kumba phi ïohi sha kane ka thaiñ, ngam dei ba beiñ, hooid ngi donkam ïa ka lad kamai, ïa ka ïoh ka kot. Hynrei kumba long ha ka thaiñ jong ngi ba la kiew bha ka jngohkai pyrthei. Hynrei phi la dei ban tip ba hangthie harum jong ka Jiba Resort ban poi hapoh shnong Kutmadan, ïa kato ka jaka ruh na ka liang jong ka government lyngba ka Tourism Department ka ong ban shna ïa kata ka five star hotel, kaba wat ki room shi miet ruh ki lah ban don naduh kaba 500 tyngka. Ha kajuh ka por kane ka dei ka plan ban pynïap ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba don ïa ki homestay. Ngi dei ban long ki briew kiba ïohi jngai, namar balei ka sorkar, ngan shu batai ïa phi, ka la ïohi lut na kino ki lynti ba ka ïoh revenue, na kano ki lynti ba ka ïoh tax, na kano ki lynti ba kam ïoh. Bad na kita ki lynti ba kam ïoh, kan sa pyrshang ban ïoh. Namar ba ka sngewthuh ba ïa ka khyndew ka shyiap ngi long trai ma ngi. Bad ha kajuh ka por lada ngi tih hi, ka sorkar kan ym ïoh tax wat tang 1 tyngka ruh. Hynrei lada ka pynbor ïa ngi ban khang ban tih shyiap, ba ngi pynjot mariang, kan phah leh da ka mining, tang kata ka la ïoh ïa ka revenue kaba heh. Namar hashwa ba phin leh mining phin hap ban siew 1 klur shapoh ka government. Dep 1 klur phi hap ban siew ki tax kiba pher bapher, naduh ka Labour Department, naduh ka Forest Department, kumta ter ter. Kata ka dei ka jingthmu bad ka jingïohi jong ka sorkar. Dang khyndiat sngi ngan shu ïathuh khana ïa phi, namar ngi dei ki bat kam shnong. Ka don kawei ka proposal kaba wan ban pynbit pynbiang ïa ka ïew hangtei hapoh shnong jong ngi. Ki ong ba kane ka scheme ka wan napoh England lyngba ka Basin Development. Ha kata ka jingïakren ki ong ba ïa kane ka ïew ban pynbha bad ban shna, ngam banse ban kren hangne ba kan mih ka jingshisha bad ba phin ïa sngewthuh. Ki ong ba ïa kane ka ïew ka pisa kan poi beit ha ki SHG, kita ki self help group, ban pynïaid, ban pynbit pynbiang bad ban shna. Bad ha kajuh ka por ruh ki ong ba namar ba ngim shaniah ïa ki nongkait kam shnong. Bad sa kawei ynda la dep ïa kata ka ïew ruh ki dei ki managing committee, ki management jong ka ïew, jong ka market. Ha kaba u rangbah shnong un long tang u chairman, hynrei kin hap ban don lang ki briew na poh block. Ka audit kan wan shisien shi bnai. Te tang hangta nga la shu pynleit jingmut ba nga la tip ba ha man ki kam ki jam, ka revenue kaba ka government kam pat ju ïoh haduh kine ki kynti ba mynta ka dei ka ïew. Namar ïa ka ïew la peit da ki shnong bad da ki jaka kiba peit ki dei ki syiem. Te dei na kata ka rukom kin pyrshang ban pynbha ban pynïaid bad ka ïew ruh kan sa long noh, kam dei shuh ka ïew kaba ïathie ïadie ïathied naduh ki por kulong kuma kumba la pynïaid. Hynrei kan dei kum kata ka mall kaba bihak ban siew bnai. Kajuh kumba nga ïakren ba nga ïeng hangne mynta ïa kane kaba nadien. Ha ka por ba mynshuwa phi lum musur ka dang itynnad naduh ba ïeng kane ka building, hynrei nga sngew ka bai wai ka la rem. Kam dei shuh ka musur, ka la dei ka bai wai. Kaei ka ïew ngan shu pynshai ïa phi, ka mut ba haba ngi don ka rep ka rem, u don u phan 5 kilo, u don u riewhadem 2 kilo, ngi ju wan ha ïew shisien sha ïew ba ngin die, lada ngi lah ngi lah phet noh sha ïing. Hynrei kumba long mynta phin hap wan bnai ïa ka ïew, ka mut ka mar phi hap ban pynbiang beit na ka por sha ka por. Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba ngi na ka liang ki briew ngim ïohi jngai bad ngim sngewthuh shuh. Te khyndiat ban ym jrong ïa ka por namar ki mat ki bun. Kawei kaba nga shu kwah ban pashat sha ka sorkar ka long ba ha thaiñ Sohra khamtam ïa ka jaka ka thiew ba phi ong jong ka tourism ba phi la ai ban pynshna ïa kata ka five star, nga sngew kan dang jngai ka lynti bad kan dang jlan katba ka seng KSU ka dang don. Namar balei ba ka sorkar jylla jong ngi phim ju pyrkhat bha, kam kwah ïa nga ïa phi u duk u kup shiliang u sem shiliang ban ai kam. Namar haba ka ai sha ki briew kiba nabar, ka ai tang ka khyndew suda. Kam don ka jingtei, kam don ka jingshna, kam don kata ka construction ba ong ha ka ktien nongwei. Ban leh ïa ka jingtei, ka jingshna, ïa ka construction kin leh ita ki briew kiba nabar kiba ïoh ban wai ïa kata ka jaka. Bad haba ki ïoh ma ki, nga ïakynduh ïa uwei u dkhar, ngan ym kwah ban ïathuh kyrteng. Uba don ïa ka hotel hangne kaba heh. U da ong lada ka Government of Meghalaya ka pyllait ïa ngi ïa kata ka jaka ba ngin lease, ngi lei ngi kloi ban thong da kino kino ki klur, namar balei ngi la long trai junom. Ngi long trai junom ha kano ka rukom, namar ba lada ka construction ngin la dep, ngi ai sanction sha ka Government of Meghalaya, ngi ong 300 klur. Ba lada phi kwah ban shim noh ïa kane ka jaka, phi hap ban siew sha kata ka company 300 klur ïa ka jingpynlut ban pynbit pynbiang ïa kata ka hotel. Bad u ong ba nga la tip thikna ba kan ym lah siew. Bad lada cancel ïa ka tender, u kwah ban shim thymmai ruh, un hap ban siew ïa ka pisa jong ka jinglut jingsep. Hynrei kawei nga shu kwah ban ai jingmut, ngim khang ïa ka development jong ka government, hynrei tang kawei ka jingmut ka long ba lada phi kwah ban shna ïa kino kino ki hotel kiba heh, pynlut da ka pisa jong u paidbah. Ngam ong na pisa jong government, pisa u paidbah. Namar ngi ngi ïaroh than ïa ka government, hynrei ngim tip ba kane ka pisa ka dei ka jong nga jong phi. Naduh u rit u ria, u kup shiliang sem shiliang bad u bariewspah, ngi siew kajuh kata. Ka dei ka pisa ka jong nga jong phi. Te pynlut ïa ka pisa u paidbah ha ka rukom kaba dei. Shna hi ka government ïa ka building haduh ban da biang ïa ka five star, sa pyllait tender, un don u Khasi jong ngi ruh uba lah tang ban shu run. Hynrei u Khasi jong ngi phi la khmih lynti lypa ban ksih ban ym ailad, namar balei? Phi ai tang ka khyndew ba ngin tei hi ïa ka ïing da kita ki spah klur, nga trai un ym don u jaitbynriew lane u doh u snam jong ngi ban ai. Peit haduh kine ki kynti ba mynta ym pat don ba mih shakhmat haba ïadei bad ka. Hynrei ka government ka pisa ka don, ka dei ban shna. Bad ynda la dep pynbiang ka government, ka dei ban pyllait tender, nga trai wat ki nong Sohra ki lah ban shu run ïa kata. Tang namar ka building ka la leh ka government. Hynrei ka government ka long kaba eh than. Ba ki kmen palat ba ïa ka MCCL ruh ban pynkylla noh sha kata ka five star hotel. Ki la kmen palat, namar balei? Ba ha kato ka por kum ban shu ïathuh, nga dang dei kum u executive member jong ka dorbar hima, ngi la ïatai ïaslem, nga ong ba kane ka agreement lada ngi teh ha ka por ba mynshuwa ngi teh ka cement, ka dei beit tang ka Hima Sohra bad ka sorkar. Hynrei lada ngi teh thymmai mynta kan wan ka Hima Sohra, ka sorkar, bad kan wan pat kawei ka private sector company ne kino kino kiba don ïa ka pisa ban teh bad ka government ban shna ïa ka five star. Haei ngin long trai? Te ka daw balei ka cement ka sa kyllem? Ki bun ki briew ki dawa ki ïakhih, hynrei phim sngewthuh ïa ka tynrai. Namar ka government napoh ka MCCL kam ïoh revenue tang shi naya ruh. Namar balei? Ba ka dei jong u paidbah, shisien ba ong jong government ka dei jong u paidbah. Bad na kata ka daw phi ong ba ngim lah shuh ban pynkhih im ïa ka cement. Kum ka jingdon pisa ka sorkar mynta phi ong ba kam lah. Ka lah. Ka lah. Nga nud ban ong ba ka lah, tang ba kam mon. Haba ka khot ïa ki stakeholder sha Shillong ka ong ba ka option ïa phi ka don mynta, tang ban shu ai ïa ka joint venture. Ka mut ban ai sha ka company bad ka government. Ki lah ban wan ki company kiba nabar ban shna ïa ki cement. Kata ka dei kaba nga shu kwah ban ïathuh halor kita ki jingïakhih kiba jia sha trai. Kajuh kan sa wan jia lada ngim sngewthuh ïa ka jinglong trai hapoh ka Bri u Hynñiewtrep jong la jong. Kaba ar, kum ban shu ïakren ïa ka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Kata ka aiñ ki la pynlong aiñ naduh u 2016. Kaba mut ba baroh ki briew kiba wan sah wai ha kane ka Bri u Hynñiewtrep u jong ngi, ki bym dei ki paradoh parasnam, kiba wan na kawei pat ka jylla, ki hap ban pynbiang ïa ki kot ki sla hapoh ka shnong, bad na ka liang ka shnong ki hap ban submit ha kata kaba ki ong ka District Task Force. Ka District Task Force ba la khlieh da DC, Deputy Commissioner, kin don na ka liang ka Police Department, bad ha kajuh ka por ki lah ban thung ïa ki local authority, ka mut ïa ki khlieh nongsynshar. Kata ruh kam treikam haduh kat kine ki sngi ba mynta ka dang pynsuki. Te ha kajuh ka por na ka liang jong ka seng ïa kata ka mat ngi dawa ba dei ban pyntreikam noh kham kloi. Bad ka mat kaba lai ngin ïakren ka dei kaba ngi ju ïakynduh na ka liang jong ka seng haba ïadei bad kata ka kam na ka por sha ka por, kata ka dei ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security Workers Act 2020. Kata ka dei ka aiñ kaba pyrkhing ïa ki jingwan rung jong ki briew kiba nabar ban wan bylla sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei ha kiti ki por kiba mynshuwa ki ong ki briew kiban wan bylla sha kane ka thaiñ ka jong ngi kin dei tang ki skilled labour. Hynrei haduh mynta ngan kylli nga ïa phi, phin sa ong ba ka seng ka shu tynruh, shu tynruh ïa kine ki nongtrei. Ngi tynruh namar balei ba lyngba kane ka aiñ ngi shu upload ïa ki kot ki sla, ki Aadhaar, ki EPIC hapoh online. 50 tyngka siew la ïoh ban wan trei. Ngim tip ki skill ne kim skill. Namar balei ba phi, lada phi ïohi jngai peit tang ha pom. Phin ong ka kam ka bym lah u Khasi ban shu khem kumto mynthei u pynïeng. Da ong 1000 la thoh lypa te 1000, shu khñiot haduh da kut kumto la tip la poi 1000. Ki ong kato ka kam ruh bym lah u Khasi, hap ban ai kot ai sla ïa u dkhar ban trei shane. Ngi kwah ban pynsngewthuh ka dei halor kata, ngim dei ba ngi ïakhih, ba ngi don ïa kata ka jingthmu ba ong ban pynduh nong ïa kata ka development kaba phi phi kwah. Te kajuh haba ïadei bad ki nongbylla. Ki ai te ka kot ka sla ïa ki dkhar kiba na West Bengal, ki dkhar ba na kylleng kylleng ki jylla ban wan trei hapoh Sohra. Hana ba ka kam ba ki Khasi kim lah. Ynda lap shathie shasaid, u don uba shet jia. Ym lah shet jia u Khasi. U don uba khleh dhalai. U Khasi um pat nang mat ban khleh dhalai ban bat pyrshah. Kata kaba ka dei ka jingeh ba lada ka sorkar ka pyntreikam hok shisha, lada ka shna ïa kata ka aiñ na ka liang jong ngi, na kane ka thaiñ Sohra ruh ngi dawa ba lada phi pynmih pynbiang ïa ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security for Worker Act ruh, ba dei ban pynmih pynbiang ka mut ba dei tang ki skilled labour kiba lah ban wan rung. Kata ka mut shisien ba ong skilled labour ka dei tang ka kam kaba ki paradoh parasnam jong ngi kim pat lah. Ha ki don ngi lah ban ong ka shna lift na ka liang jong ngi paradoh parasnam ngim pat ïoh. Hynrei kham bun sien mynta lyngba kane ka aiñ, ngam dei ong shuh ban ong ka aiñ, nga dei ong ka slip. Lyngba kane ka slip ki briew ki wan da ki 50 ki 60 ngut ban wan bylla sha kane ka jaka ka jong ngi. Ngi ïakren ïa kane ka mat kaba teng teng ma ngi ngi ksaid wat ha ïing, ha shnong, ha jaka la jong ngim ïoh kam. Katba uba na wei na ar u wan shane u im ja u leit sha la shnong la jong u tei ki building ba heh ba heh. Bad kawei pat kaba nga sngew lyngngoh, wat ki briew kiba ju ïeng rynsan ma kane, mynshuwa kiba ju beiñ dkhar, hynrei mynta kiba don ha ka bor ngan dei ïakynduh markhmat. Ki ai daw beit ïa u jaitbynriew Khasi jong ngi. Wat balei phim dei u Khasi? Ki ong beit u Khasi jong ngi u jaituh. Khasi jong ngi la mih ka dih duma. Khasi jong ngi tang ban shongkai u wan trei khyndai saw la phet. Nga ong u Khasi jong ngi kein ba ong, ma phi ruh kajuh kein kam por ba phi ma phi leh kumta. Phi kawei ba ngin shu ïa beiñ kam long. Ngi lap iwei ngi ong beit u Khasi ba jaituh. Long briew ha kane ka pyrthei. Tang shen u don kata ka ïing ka sem ban hap ban wan shna tong ka thong phi ban abar ban pynsah ïing ïa ngi. Kane ka dei tang ka jingai daw ba nga sngew lyngngoh pat kham bun sien ba dei na ki briew jong ngi ruh ki kloi ban kyrshan ïa kata ban beiñ da lade ïa lade ban ong u Khasi u jaituh. U Khasi u shim rem. Ka don kawei ka jaka ba ïaleh ban kyndang ma ngi u ong eh u dkhar u shim 250 shi sngi. U Khasi jong ngi u shim haduh 600. Tangba phin ai u Khasi jong ngi 250 ba don khun hynriew ngut u la kut ïa ngi ma shu ban bsa. Ym dei tang u kut bym lah ban bsa nga trai tang shi taïew ka lok la beh. 250 shi sngi pynrah bai bala ki kpa ko khie wat da kawei. Kata ka dei ka lynti kaba ngi na ka liang ka seng ngi ju ïakhih na ka por sha ka por haba dei kane ka kyndon ka aiñ. Bad kawei pat na ka liang jong ngi na kane ka thaiñ ngi sngew ban dawa na ka sorkar ka long. Kiei ki kot donkam kiba ban ïoh ïa kata ka Meghalaya identification, registration, Safety and Security for Worker Act 2020, kiei ki kyndon ngi haduh mynta ngim shai, hynrei tang kawei ka aiñ nga kwah ïa ka sorkar ba kan pynrung. Ba ka NOC na ki khlieh nongsynshar jong kata ka jaka ka dei kaba donkam. Ka NOC jong ki khlieh nongsynshar na kata ka jaka ka dei kaba donkam. Kumno phin shu ong ba ha la ïew ban shu phah ma phi ban ong khie trei ba ka don ka jingtrei kaba mah ki Khasi. Ngam ngeit namar ba hashwa mynta ma ngi Khasi ngi long pher ma. Ngi ju buh ki kyndon ba ïoh soh shnong ym shah ïaid shuh palat ïa ka 8 baje. Katba ïa u dkhar u dei ba shu phah da ka government ban ong khie trei ha la ïew u ïaid da ka 10 11 um don ba ong. Kaei ka aiñ kaba ngi pynmih. Te ka daw ong ba ka NOC ruh phi dei ban pynrung. Ka NOC ka dei ban donkam na ki khlieh nongsynshar. Hapoh shnong jong ngi lada don construction ban hap wan trei ki dkhar kim pat lah ban ïoh ïa kane ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security Act kat pat ïoh ïa ka NOC na ki khlieh nongsynshar. Ba ïoh don ki shnong ba kim shah ïa ki briew ban wan ban bylla. Kane ka jingïaid ba la phah da ka sorkar ïa kane ka SIR ngi tip ba na ka 100, o na ka 1024 ngut, 800 ngut ki dei kita ki briew kiba shu wan rung be-aiñ sha kane ka thaiñ. Kim shym la don ïa kata ka EPIC jong ki kmie ki kpa hashwa jong 2005 katkum ka thaiñ jong kane ka SIR. Te hynrei ngin peit ha kata ka hearing kin leh tum ne kin leh shisha, nga trai ngi kum ki nongsohra ngi dei ban ai kti kamon kti kadiang lada shah ngi hap ban ïakhih na bynta kine ki 814 ngut kiba la shu pynrung tuh kiba dang rung ha ki snem 2016 17 kumta ter ter haduh mynta. Hynrei lada ki phai pat shadien 2005 kmie kpa ruh ym pat don ba don ha kata ka jaka. Kata ka dei ka mat kaba na ka liang ka seng ngi ju ïakhih na ka por sha ka por. Te kawei pat nga shu kwah ban ong ba ki khynnah ki samla ki long ki briew ba la shu rung. Khamtam ïa ki para thaiñ ki jong ngi kiba dei ki samla kiba don ha ka seng ba ngin don kata ka mynsiem ba ngin ïatrei namar ba teng teng ngi ju ïohi ki briew ki synjor noh ki lip noh ha jingcomment jong ki briew. Nga ong wat ju ïa peit ïa comment namar ba u comment te lada phim leh u nong leh beit kawang beit. Don phi la kawang ne la shah kem sa u kam ban pynïap briew. Kam ban pynkulmar shnong. Hi, kata ka dei ka lynti, hynrei phi dei ban sngewthuh kano ka lynti kaba dei, kano ka lynti kaba la. Te ha kajuh ka por pat lada ngi phai sha ka liang thungkam thungjam jong kane ka sorkar jong ngi hi, ngi ithuh ba na ka liang ka seng bad ngi tip shai ka seng hi ka dawa ban pynduh noh ïa ka personal interview. Ka personal interview ka dei ka kam ha ka kam thungkam thungjam nga lah ban ong ha ka kam ha ka ktien Khasi ka dei ka kam kyndong. Namar lada phi thoh ïa ki written test ngi dang lah ban ïoh ïa ki mark sheet. Ngi dang lah ban ïoh ïa ki mark lada ngi dawa ha kano kano ka por. Hynrei ha ka kam interview kaba ngi shu rung marwei tang bad kito ki nong interview ka dei ka kam kyndong. Namar u don uwei u paralok jong nga u ong ba haduh mynta ngam ju thep kam sorkar shuh namar nga thep shisien nga poi personal interview u dei u start ka. U ong nga poi personal interview nga tharai ba kim kwah ïa nga ban ai kam ne ba ki la thep lypa ïa ki briew jong ki nongmihkhmat. Nga tharai ki kylli ki jingkylli ba sngew jaboh. U ong nga la jubab jaboh. Ha kata ka por ba dang dei Chief Minister Doctor Mukul Sangma ki ong ki kylli kawei ka jingkylli ïa nga ki ong hana phi ithuh kaei ka kyrteng jong ka lok Doctor Mukul. U ong I don't know. Kita ki nong interview ong how come you don't know? Oh, she is not a celebrities. Kata ka dei kaba ngi kwah ban tip namar ba lada kim mon ban ai kam ha ka kam kyndong. Teng teng ïoh kin kylli baroh ki shu beh noh. Te na ka liang ka seng ngi dawa ïa kata. Bad ha kajuh ka por ngin nang ïai wan na ka por sha ka por sha ka thaiñ ban pynsngewthuh. Ki don kiba mynne ki la ong ba, ong ngi bakla ban buh sngi namar ïa kane ka program ban pynbeit ïa ka CEC, ki ong ba ngi mut ba ka dei ha ïew, ha ka sngi ïew. Nga ong nga kam lei lei, ki briew kiba ïohsngew ki sngewthuh. Namar ka ju don ka kyntien phareng ka ong, there will be no good speaker, only a good listener. Ym ju don u nongkren uba tbit, dei tang ki nongsngap kiba tbit. Bad kane nga sngew ban pynphalang, ngan kren lypa ba ïoh don mano mano na pdeng jong ngi ngi bakla ka rukom kren. Ïaleh ban pynphalang ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba shai ban ym edit ïa kata ka jingbakla. Namar ka pyrthei mynta lada phin peit naduh i khyllung i barit ruh, im ïoh shuh ïa ka jingshisha, im ïoh shuh ïa ka jingshai namar balei? I ap ïa phi phin kren, lada phi kren 199 kaba dei. Phi like kawei, ite iba like jong phi la shai, la spread baroh kawei ka pyrthei. Bad ki khyllung kiba dang khie ruh ki ïohi ïa kata ka jingbakla, ki la shu rkhie ïa kaba bha, ym tip shuh. Te dei na kata ka daw ki nongsngap kiba tbit shim tang ïa kaba dei. Lehse ngi ïeng hangne ban pynshai ïa phi ruh, ka don kaba bakla, phi kam tip kham bha ma phi, hynrei lada phi dei ki nongsngap kiba stad, shim tang ïa kaba dei, kyntait ïa kaba lait. Kata na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban pynshai halor kine ki mat ki jingïakhih na ka liang jong ka seng KSU. Bad ha kajuh ka por kin dang bun ki mat kiba na ka liang jong ka KSU sha kane ka thaiñ ba ngin sa ïakynduh na ka por sha ka por. Nga sngew ba na ka liang jong ngi ngi sngew ban sngew sarong ba ki don ki samla kiba smat ban mih shakhmat na ka bynta ka bha ka miat jong ka pateng kaban sa wan. Namar balei nga ong ïa kata ka ktien, ki don ki briew kaba hashwa ban sdang program ki ju kren beiñ, ki ju kynthoh markhmat, ki ong ba, ko la dei ka por piskot ki la ïakhih. Ki ong hana o ba ki ïakhih shipor tang ïoh pisa ki la kbum. Hynrei ma ngi pat ba don hapoh ba ïakhih ïa kane ka kam, ma sngew ba ynda ïoh ka dei mynsangah noh te ki briew. Namar balei ngi sngewthuh teng teng ka kam seng bhalang ngi shu trei ei. Ngim don jingsiew. Teng teng haba ym don jingsiew bad ba shu trei ei. Shong sa ha thanat, shong sa ha along. Nga ong lada phi sngew ïeit jaitbynriew kumta te rung tang shisien baroh. Ngan jin da la burom ïa phi junom. Hynrei ka kam kaba phi ïamut, kham bun sien hi ki briew ki ïeit jaitbynriew ki pher na kiwei ki jaitbynriew, nga lah ban ong ym dei na ki nong India hynrei na ki phurein. Ki phurein haba ki kwah ïa ka nam ban kiew ïa ka rep ki kiew. Phi bna em kiwei haba u hap ïa te nalor um ju lah ïa shuh kumta hynrei u lah ïoh nam. Ki Khasi jong ngi pat kim ju kwah nam, ki kwah burom. Ban poi sha kaba ïap te nga em. Ban ïeng ban pynsngewthuh te nga na khmat khmat. Ban ïakren ban hla te nga na khmat khmat. Hynrei ban ong ban haduh, ban poi haduh along, nga te em, kin rang shadien. Phi phin shu ïakren kai ka kam shong along kam dei kam basuk. Ki khynnah ki dang don ha ka jingpule, ma ngi ngi dang don ha ka jingpule. Lada ngi shong ha ka along la kut lut ka lawei ka jong ngi, career khamtam ha ka kam sorkar. Ngi hap da ban pyrshang ban im da ka kam kamai jakpoh lada shimet. Te hynrei kaei kaba ngi kwah ban kren sha phi kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa tynghung, nga tip ba baroh phi ïa sawa, baroh phi ïa ïohsngew ïa kaei kaba ki ïa kren, hynrei tang kawei nga sngew ban ong, shim ïa kaba dei, ba lada kaba dei ha kano kano ka por ngin mih ban ai ka jingkyrshan. Kin pynkloi noh ban pyntreikam ïa kine ki san tylli ki mat. Hooid, ki bun ki mat kiba duna, kiba kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla hi ngi dang donkam ban pyntreikam. Hynrei kine ki mat kiba mynta ba ngi buh ha khmat kum ka MRSSA 2016, ka Meghalaya Identification Registration of Workmen Act 2020, ka Shree Cement kaba la leh donbor ha kane ka sngi ba la leit, ngi la ïohi ka khubor. Bad kiwei kiwei ki mat kiba kum ka seng ngi la buh na ka bynta ba ka sorkar kan pyntreikam noh mardor. Balei ngi kum ka seng ngi wan hangne ban pan ka jingkyrshan na phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Sohra, ka dei halor ka nongrim ba kum ka seng hi ngi long kawei. Lada ka dei ha ka Jaintia, la dei hapoh East Khasi Hills, ne ha kano kano ka thaiñ jong ka jylla ka jong ngi, ngi sngew ba ngi long kawei. Lada ka kti kamon ka jong ngi ka pang, baroh kawei ka met ngi sngew ka pang. Bad dei na kane ka daw ba kum ka seng ngi sngew ban buh ka jingkyrpad ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ Sohra hi baroh kawei, ba phin ai lang kti kamon kti kadiang na ka bynta kine ki jingdawa jong ka seng, bad ym jong ka seng hynrei jong ka jylla hi baroh kawei. Namar ka por la dei ba kum ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ba ngin long tylli kawei na ka bynta ban ïaleh pyrshah lane ban pynbor ïa ka sorkar jylla ba kan shim noh bad ym kheiñ duh thala ïa kiei kiei ki jingdawa ki jong ka seng. Kumba ka long hi, ngi i ki nongkren ba na shakhmat ki la kren ïa kata ka validation center lane ka jurdom kaban peit ban khmih ïa ki jingrum bad ka jingmih jong kita kiba nabar ka jylla ka jong ngi. Hooid, ngi pdiang sngewbha ïa ki lada ki wan kum kita ki nongwan jngohkai. Hynrei ba kin wan pat kum kita ki nongwan ban survey lane ban peit jaka ban ïoh ban leh ïa ka kam ka jong ki, khamtam kum ka benami hapoh ka jylla ka jong ngi, ngin ym ailad. Kum ka seng hi ïa ka sorkar kaba ngi ïakhih ïa ka MRSA, kam mut ba ngi klet noh pat ïa ka ILP. Ka jingïakhih bad jingdawa ïa ka ILP kan ïai neh bad ngi dang ïai pyrta na ka por sha ka por ba ka sorkar kan pyntreikam noh ïa ka ILP. Hynrei ba kane ka mat ka don hapoh sorkar pdeng, ngi kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïaishah bad ïa ngeit ba lyngba ka MRSA ka dei ka mat kaba ngi donkam ban pyntreikam shuwa, khnang ba ngin lah ban teh lakam katto katne na ka jingwan rung kyrthlep kita ki bar jylla. Kumba nga ong mynne, ka Meghalaya Residential Safety and Security 2020 ka dei ka aiñ kaba la pyntreikam. Hynrei ngi donkam pat ban shu shuh shuh ïa ki aiñ kiban pynskhem ba uta u nongtrei ba wan trei na bar jylla hangne hapoh ka bri ka jong ngi un dei uba la don kata ka jingithuh ba um don kano kano ka jingleh kam sniew ha ka shnong ka jong u ban wan rieh tngen ha kane ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. Ha ki sngi dang katto katne bnai kaba phi la ïohi ka khubor ba uta u nongtyrwa ïa itai i pela u la wan sah homestay bad u wan ïaid ban tyrwa snem ki pela hangne hapoh thaiñ Sohra. Ba la phah ïa u nangtei napoh shnong Mawbah hapoh Mawprem. Kine ki briew ki la wan na jylla West Bengal ban rah ban sah hangne hapoh Sohra ha i homestay bad ban rah tang kita ki pela ban tyrwa baroh kawei ka shnong Sohra. Balei ngi sa ban jur ïa kata? Namar ka don ka jingtharai ba itai i pela un lah mo ban bsa ïa ka ïing ka sem ne pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong u. Hynrei ka dei beit ka jingkwah ban wan peit, ban wan khmih, ban lehse ïoh don ki lad lynti ban ïoh ban bsuh khlieh hangne hapoh ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Bad dei na kata ka daw ba kum ka seng ngi wan hangne ban khot ban wer ïa phi ki paid nongshong shnong jong kane ka thaiñ ba phin ai lem ka kti kamon kti kadiang lada ngi donkam ban mih paidbah lane ban leit shapoh Secretariat ruh ngin hap ban khot lang ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Ïa ki paralok nongpathai khubor kiba don lang kane ka por, khublei shibun, phi la wan khnang ban cover ïa kane ka jingïalang ka jong ngi, namar lyngba jong phi phi lah ban pynsawa ïa kaei kaba ka dei ka jingïalang ka jong ngi ka don hangne hapoh ka shnong Sohra. Hooid, shibun, ngan ym lah shuh ban pynshai, namar ba ki nongkren ba shakhmat ha shuwa jong nga ki la dei lypa ki briew kiba tbit ban kren, bad ki la lah ban pynshai ïa shibun tylli kiei kiei kiba ka seng ka, ïa kine ki san tylli ki mat kiba ka seng ka la dawa na ka sorkar ban ai por 15 sngi. Ha shuwa ba ngan kren nga don, ngan shu ong tang kumne, ïa ngi baroh kiba don hangne bad ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Sohra, ki longkmie ki longkpa, ba ma ngi kiba don hangne baroh ngin ym long trai sah ïa kane ka shnong, ki nong Sohra kin ym long trai sah ïa kane ka shnong Sohra. Namar balei nga ong kumta? Namar ha U Blei u la buh beit buh ryntih ïa ngi ba ngi wan ban long briew sha kane ka sla pyrthei, bad ban im ruh ha kane ka jaka, ban trei ban ktah bad kumta ter ter. Bad kan poi ka por ruh ba ngi hap ban leit phai noh na kane ka pyrthei, ban leit phai sha ka jaka kaba U Blei u la mang lypa. Te kaei kaba nga mut hangne ka long ba ngi don kita ki nongshong wai, kaba mut ka pateng kaba kumno pat ngin ai ïa kita kiban sa shimti ha jur jong ngi. Hato ngin ai da kata ka pateng kaba kynrum kynram, ka pateng kaba ki khun ki kti ki jong ngi, ki ksiew ki pyrsa ki jong ngi lashai hadien habud kin mad ïa ki jingeh kiba tynjuh, ki jingeh ki jingtynjuh, lane kin mad ïa kata ka jingsuk mynsiem, ka jingpalei mynsiem ha ka jingmut jingpyrkhat. Im laitluid, trei laitluid ha ri la jong. Kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long ba kumba phi la ïohsngew ïa kaei ka jingkren na ki nongïalam ba khmat shaphang kane ka public hearing kaba long hangtei hapoh elaka Nongkhlieh. Ngi la ïohi hapoh ki kot khubor, ngi la ïohi hapoh ki YouTube channel bapher bapher ïa kaei kaba la jia. Lehse kam don donkam than ban da leit pynshai. Hynrei nga sngewbang ba ka dei ka burom ïa ngi pat de kum ka seng ban leit sha ki shnong ki thaw ban pynsngew bad ban pan ïa ka jingkyrshan na u paidbah. Namar balei ngi ong, balei nga hap ban ong kumne, namar ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Dei ma ngi kiba jied ïa kita ki nongmihkhmat ban long kita ki MLA, ki nongthaw aiñ. Bad dei ma ngi ruh kan poi ka por kaba lada kita ki MLA, ki nongthaw aiñ kiba ngi ki paidbah ngi jied, kim tbit ban treikam, dei ma ngi ruh ban pynhiar sha tbian ïa kum kita ki nongmihkhmat kibym nang ban thaw ïa kaba kum ka jaitbynriew ngi ïoh. Hato ka jinglaitluid kaba kumno ngi don? Lada ki long kumta ka mut nga sngew ban ong ba hato ïa ngi kum kata ka jaitbynriew rit paid ngi dei pat mo kita kiwei na ki nong India? Bad kaei ka kyrdan kaba shong hok ïa ngi kiba hap hapoh kata, hapoh u tnum u tyndai jong ka ri synshar jong ka ri? Bad lada ma ngi ngim ïoh ban im laitluid, ban trei laitluid, nga sngew ba ka jingrakhe ïa kata ka sngi laitluid la 15 tarik, nga sngew ban ong ïa ka sorkar Meghalaya, khamtam ïa ka sorkar MDA 2 kaba ïalam mynta, ba kan long ka jinglehrain ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Namar balei la pyrshang ban leit sha ka public hearing ha lynti la ïatyngkhuh bad ki bor jong ka aiñ, la shah kawang tear gas bad kumta ter ter. La leit ha kawei ka bynta pat la riew da ki maw lyngba ki mafia kiba kawang maw ïa ki briew ïa kiba pyrshah ïa kane ka shriew simen bad kumta ter ter. Nga kwah ban ong, ngi ïohsngew ba kita ki briew ki dei kiba la shah thied da ka pisa bad da ka spah kumta ter ter. Nga sngew ban ong hangne ïa kito ki paidbah kiba kyrshan ïa kito ka shriew simen bad kiba kylla long ki gunda lane ki mafia jong katei ka company, nga ong sngewbha kylla ba mut katba dang biang ka por. Namar lada phi kwah spah jubor, kat phi kwah spah jubor, khlem pat dei ka por kynmaw, kato ka spah kaba phi ïoh kan pynjynjar ïa phi bad ïa ka pateng ka jong phi, bad kan pynjynjar ïa phi ruh shi rta ka jingim. Kaba ar, haba ïadei bad ka, ha u snem 2012 ter ter, ka seng ryngkat bad kiwei ki kynhun seng bhalang ka la ïakhih pyrshah ban ïoh ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit lane kata ka ILP hapoh ka jylla. Katba ka jingïakhih ka dang ïaid ka la dang jur, hynrei ha kata ka jingïakhih ka long kaba ym pat lah ban pynseisoh na ka liang jong ka sorkar, ka la wanrah ïa kata ka aiñ kaba ngi khot ka MRSSA 2016. Shiban nga sngew ban ong ba ngan ïaroh ïa kane ka sorkar kaba la wanrah ïa kata ka aiñ ban teh lakam ïa ka jingrung jingmih jong ki briew kiba nabar sha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei sngewsih ban ïathuh pat ba kata ka aiñ ka long pynban kum kata ka aiñ ka bym don ïa ki bniat kiba nep. Haduh mynta ki briew ki rung ki mih katba mon. La pyrshang ban plie ïa kata ka entry bad ka exit point. Ka sorkar ka la bthah ban plie ïa kata ka entry bad exit point 18 tylli. Kata ha ka thaiñ West Khasi Hills hapoh Athiabari, hapoh Umling kaba ngi ïohi, bad hapoh sha East Jaintia te hapoh Malidor bad kiwei ki jaka. Hynrei sngewsih kine ki khyrdop haduh mynta kim pat lah ban plie, bad ka khyrdop kaba la plie u snem 2020 hapoh Umling haduh mynta ka long sah tang kum ka ïing jot, ka ïing ka bym don nuksa, tang ka shynrong hynrei kam don kaei kaei ruh. Bad kane thuh kane ka aiñ ka dei kaban khanglad kumba ong mynne ba lada phi rung sha ka jylla ka jong ngi phi jot phi hap pynbiang ïa ki data ka mut ïa ka daw bad ïa ka kam kaba phi mut ban wan bad ynda phi la leit ruh phin hap ban leit phai lyngba ka don ka aiñ kaba phi hap ban ïaid lyngba kata ka MRSSA. Hynrei sngewsih ba haduh mynta kane ka aiñ ka dang sahteng bad kam pat lah ban pyntreikam. Bad kane ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ka KSU bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei bad dei halor kane ka nongrim ba ka seng ka hap ban buh bad ai por 15 sngi namar ka aiñ ka la don lypa sa tang ban pyntreikam. Namar ba kumba ju ong haduh mynta ki briew kiba nabar kiba wan sha ka jylla jong ngi ka don tang ka dien rung hynrei ym ju don ïa ka dien mih. Kane ka dei kaba buh jingeh ba kita ki khamtam mynta lei ka don ka jingpyrshang ban jong kiwei pat ki jylla ban beh ïa kiwei ki mynder kum napoh Assam, Arunachal Pradesh bad na kiwei kiwei. Kaba eh bad ka jingkylli ba mih mynta ka long ba kita ki briew shaei ki phet ïoh lehse ki wan ban buhai shnong sha kane ka jylla ka jong ngi. Kumta kum ki samla ngi dei ban long kiba phikir bad peit ngor ba ïoh ba kane ka jingwan buhai shnong jong kiwei pat ki jaitbynriew kan long ban ka jingma ïa ka pateng ka jong ngi kaban sa wan. Kaba lai, kiwei ki samla ki la dep kren, ngan ym ban shuh, ngan shu kren tang bynta bad ka NEIGRIHMS Hospital. Ha u snem 2025 ka seng ka la leit ban pynlong ka jingïakhih hangtei hapoh Phyllaw, hapoh NEIGRIHMS. Bad ha kane ka jingïakhih ki samla jong ngi ki la sah miet syndon ruh hangtei hapoh NEIGRIHMS, hapoh jan jong ka office jong director jong ka NEIGRIHMS. Bad dei ha kata ka por ka sorkar jylla ka la wan ban tuklar noh ïa kane ka jingïakhih ban pynbeit bad ka sorkar pdeng na bynta ki jingdawa jong ka seng. Hynrei kat haduh mynta ruh kita ki jingïakren ki jong ngi ki long tang hapoh ki per, tang hapoh sla bad kim poi shaei shaei ruh. Namar ba kumba shu ïathuh, ngi sngewsarong ba ka hospital kaba heh ka don hapoh jong ka North East, ka don hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei ba sngewsih ka long ba lada ngi leit hangtei ngin kham ñiar ban ïohi ki para doh para snam jong ngi ba kin dei kita ki briew kiban don ban trei ha kata ka hospital, naduh ki nurse bad kumta ter ter. Hynrei ba sngewsih ka long ba kumba ngi ïohi ba kiba bun ki samla kynthei Khasi jong ngi kiba tbit, kiba dei ki nurse bad kumta ter ter, na jylla la jong ki hap ban mih, ki hap ban leit shapoh Japan, sha Malaysia bad kumta ter ter. Haba ka hospital kaba don ha ri la jong ngi hap ban leit ban wad bylla shawei, jngai na la ïing na la sem, na kiba ïeit ba thaiñ. Ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ka seng ngin ym lah ban pdiang da lei lei ruh. Dei na kata ka daw ngi ïai pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbeit mardor ïa kane ruh, khnang ba kan long ka jingmyntoi, ka jingshongsuk shongsngain ïa ki samla wad kam wad jam jong ngi. Lada ngi ka sngew ba dei ban pynkylla noh sha ka private personnel selection committee, namar ba teng teng kumba la ong mynne ba lada ïa ki briew kiba don jingïadei bad ki politician bad ki heh ki haiñ ki lah ban ïoh ka kam, namar balei lyngba jong ki pat de yn ïoh ban kharwait sha ki katba mon. Nangta ka jingmyntoi shimet, ka jingkhwan shimet jong kine ki rhah spah, ki rhah bor bad ki politician bad kumta ter ter. Te halor kine kiei baroh ngi sngew ban kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong, ki longkmie ki longkpa, ba kumba ong mynne ngi im ha ka ri synshar paidbah, ba la pynkup bor ïa ngi ruh paidbah ba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat, ki nongthaw aiñ kumta ter ter. Lada kita ki nongthaw aiñ ki fail, ka dei ka kamram jong ngi ki paidbah, ki nongsohra, ki nongkhlieh riat bad kumta ter ter. Te hashwa ba ngan pynkut nga kwah ban ong kumne, khamtam ïa ki MLA jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi kiba don ha ka liang synshar, da ka khlem kynthoh ïa kano kano ka kynhun, kiba don ha ka liang synshar, nga sngew ban kyrpad, nga sngew ban ong ruh ïa kane kawei ka kyntien ba mynshuwa nga kynmaw ka don kawei ka khana ka joke kaba ki ong MLA mut aïu, ki don ki briew kiba ong MLA ka mut men leh aïu. Te nga sngew ban ong ruh ha kane ka por ïa kine ki nongmihkhmat jong ngi kiba dei na ka Bri Hynñiewtrep kiba don ha ka liang synshar, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad na bynta kane ka jingdawa ka jong ngi, me la leh aïu? Lada phim lah ban treikam, phim lah ban pyntreikam ïa kine ki kam kiba kum ka seng ka la dawa. Nga ong lypa pynkhreh ka bor jong u paidbah, ngi la pynkhreh da ka bor jong u paidbah, katkum ba la pynkup bor ïa ngi da kata ka riti synshar jong ka ri. Ngin ïakhun pyrshah ïa kine, ngin ym ailad ïa phi wat tang ba phin shong suk shong saiñ, ngin ym ailad ïa phi ba phin ïaid sawhuh shong shaneng. Shong hangtei hapoh Secretariat, leh ïa ka kam namar ban pynim ïa ka jaitbynriew. Kumba ong mynne, ngi pdiang ryngkat ïa ka development kaban wan, hynrei ngi pdiang ruh, ngi donkam ruh pat de ïa kata ka jingshngaiñ jong u paidbah jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi sngew sarong lada phi wanrah ïa ka lad ïoh kam ïoh jam ki samla ka jong ngi, hynrei ngin long pat kiba pyrshah ba lada kata ka jingwanrah jong phi ïa kano kano ka project kan long pynban ka jingpynduh long ïa ki khun samla ka jong ngi. Kumba ong mynne, ngi ïoh, nga wan naduh nangtei, ngi ïohi ba bun ki homestay, nga kwah ba kita ki homestay kiba don ha kane ka jaka Sohra ba kin ïeng da kita ki khun samla kynthei kiba kyrshan ban ïohi ïa kata ka jingtynnat ka jingdonburom jong ka jaitbynriew. Ym da kiwei pat ki jaitbynriew ki wan nabar na ri thor ban wan kamai ban wan kjit ïa ka umsyep na kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Kaba khadduh nga sngew ban ong ba sa tang khyndiat por ba kane ka jingai por jong ngi ka la kut. Bad ïa kaei kaei ka rai kan pynbeit ngin shong na ka liang jong ka seng hi baroh kawei, lyngba ka CEC kaba ka KSU baroh kawei ka la pynkup bor ha ngi. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ba ki paidbah ki jong ngi kin ai ïa ka jingkyrshan kaba pura. Namar kane ka jingïakhih jong ngi kam dei na bynta jong nga, kam dei na bynta jong ngi kiba shong hangne. Kane ka jingïakhih ka dei na bynta jong ki khun ki ksiew bad ïa ka pateng ka jong ngi hi kiban sa wan baroh. Namar balei? Lada ka pateng jong ngi, lada ngi jop mynta, kynmaw, lada ngi jop ne rem, ka jingïakhun ka dei ban don. Bad na pdeng kine ka mut ngin long pat, ngin ïoh uta u soh ka jingjop, khnang ba kan long ka jingkyrmen, ka jingkmen, ka jingphuhmut phuhmat ïa ki samla wad kam wad jam, ïa ki samla kiba trei kam lajong, bad kumta ter ter. Khadduh shuwa ba ngan shong, ngan ong, ngan pynkut kumne. Ka KSU la seng naduh snem 1978, bad ka la ïaid mynta 48 tylli ki snem. Kynmaw sorkar MDA 2, ka KSU kaba naduh snem 1978 bad ka KSU haduh une u snem ba mynta ka dang dei kajuh. Ngi pher tang ki nongïalam. Hynrei kynmaw, ki jingïakhih ki lah ban dei da kano kano ka rukom, da kino kino ki rukom pyrkhat ka jong ngi, hynrei kynmaw ka sorkar kan mad ka jingtynjuh kaba kham khraw bad kaba kham eh. Namar ba ynda haba ki samla ki la bitar, ki samla kim lah shah shuh ïa kaei kaba ka jingïai kuman, ka jingïai bym kheiñ snep jong kita kiba don ha ka bor synshar, kita kiba shong Secretariat, kynmaw ba ka por ka ïa ruh kan sa poi ïa phi. Tang ine i kyntien, khublei shibun, mat shaphrang khlur ka ri, im slem, u paid ka ri, Hynñiewtrep baroh, khublei shibun. I pyrtuit ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba la skur ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo, to da bun ka ram tem e tiar de ki. To kong Bana. Oh, ïa ki biu nga ni ne ma. Mem ki bi ma wa de. Teman em ja han. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Mem inu pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wa ong. Hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man ji ïa kani ka simple design. Kani ka check tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, ïa skhet o kam kwah.